Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u jingbam uba bun ki protein bad u calcium. Une u dei utu u sesame seed, utu uba long kum u nei em uba lieh. Te shu roast shuwa ïa une kumne. Da u la kham kylla rong, te ngin sa ïa weng noh pat de. Une pat de u dei u mithai, nga shim shi pela mo. Te sa king haduh ba kan da la um bha. Ka kloi bha ban um une. Ym donkam ban ai ei, shu pynum beit tang ïa kane la biang. Da ka la um kane pat de, peit ka la long bha kumne nei. Une pat de u dei utu chana kulai uba la dep roast lypa. Ngi shu ïoh ne em, na ïew ruh shu die kumtu. Te nga la pynkhuid lut u snep. Te sa khleh lang bad utu u mithai. Ai lang bad une u sesame ruh ba ngi la dep roast lypa. Te sa khleh bha haduh ba kan da la long. Sa peit kumno ba nga leh. Ka ding ruh ngi dei ban pynrit mo. Kane ka la long te ngan pynlait noh ha kane ka butter paper ba kan pjah shuwa shiphang, dei ban siang bha kumne mo. Da ka la pjah pat de sa ot rit. Une u jingbam em, da phi duna utu calcium u best bha ban bam. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.